mejor del mundo y nada, nosotros. Y ahora contra Messi. Y ahora contra Messi. Ha kata ka jingïa interview, hapdeng u reporter pyrshah ïa u Griezmann. U Griezmann u la shah kylli da kaba ong, uei u player uba best da tam ha pyrthei jong ngi, u Griezmann u la ong ïa ka kyrteng u Messi. Ba hadien ba u Kylian Mbappe u la ïohsngew ïa kane ka jingkren na u Griezmann, na ka liang jong u Kylian Mbappe, hadien ba ki reporter ki la ong ba me sngew kumno halor ka jingong jong u Griezmann ba u Messi u dei u player ba best hangne hapoh pyrthei. Na ka liang jong u Kylian Mbappe u la shu leh kumne, da kaba u shu leh kumba um mon bad um jubab ei ei lane um ong ei ei halor kata ka jingong jong u Griezmann halor u Messi. Mynta ka miet ka video ka la pyni ba u striker barim bakhraw jong ka ri Argentina, u Kun Aguero, u la mih madan biang sa shisien ha ryngkat ki player Argentina ban leit ban training ha kata ka madan hapoh Doha hapoh ka ri Qatar, kum shi bynta ban pynkhreh na ka bynta ka final pyrshah ïa ka ri jong ka France. Une u striker jong ka ri Argentina u la shong thait noh na ka kam ïalehkai football international hadien ba u don ïa ki daw ïa ka jingpang ha ki lain dohnud. Hynrei mynta pat sa shisien u la phong ki boot, u la mih biang shapoh jaka training ban leit ban training hapoh kata ka madan practice jong ka ri Argentina. Bad ïa kane ka video ruh la post da u bak jong ka ri Argentina hi, u Otamendi, hapoh Instagram account jong u.